Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hakabaya day bat ka jingkam jang u MLA ka Mawlai constituency uba proses di saukme bakiladon arngut ki brio hapo jang ka Mawlai constituency ki balad Dkhat jubor yala ka jang ka Jingim nagadao bag syakta haga lockdown kinong yalam jang ka Mawlai town dorbar ki lapan pau bakim don jingtip Eiei halor kani bat kim shimlayo jingtip satya ya kata ka jingpun kot hi ki brio yala ka jang ka Jingim Hakabaya day bat kani u president jang ka Mawlai town dorbar uba SD Khongwir haga jingya kren bat ka Batisi TV ulayatho bakum unong yalam jang kani ka sinjuk ki dorbar shnong ka badon hapo ka jilli jang ka shnong Mawlai shimlayo jingtip Eiei halor kani ka jingja namar ba ki shnong ki badon hapo Mawlai hadu menta ki don pahu yaw khaw ban shet man la ka sngi no ngapsing so badon ki komit susai Tang ka daw ba jong ni coronavirus. Here ala kidong jong ni bukar ngom bo you have to be very careful. Number 1 khaw na is no. One mata ni agini we ala sam re hawe do. Clean rebo. Nada sakawe pakwan ki marori. Iji ni joy ki breu. By the end of this COVID, ngin sabaduk udi bolong boduk bokila ji ki raba layo na turu yo Aduh, kita cakap muka. Kalau nak kita, nama kata-kata ni apa? Change kan? Ini bela biang, wanu jesu, ini bela kamu biang, wanu jesu, kita jet very. Nila yo apa sam, mo? The issue of suicide nak ada juga jingduk kamarais, kata dia generalize. Nama expand, especially kalau kata orang lain dia dengan itu, nanti berbuat macam ni, berbuat macam ni.